Ki nongmihkhmat ka Nongpoh Constituency ba kynthup ïa u Bah Mayralborn Syiem, MLA, bad u Bah Balajied Rani, MDC, ha ka 25 tarik u Nailur 2021 la leit ban plie paidbah ïa ka ïing dorbar jong ka Raid Umwang. Ïa kane ka ïing dorbar la tei na ka skim Special Assistance Grant 2015-2016 jong ka Khasi Hills Autonomous District Council lyngba ka jingtrei shitom u MDC ka Nongpoh. Ha ka jingïalang ha kane ka sngi u Bah Mayralborn Syiem u la aiti ruh ïa ka work order na ka bynta ban shna ïa ka ïing dorbar lane ka office treikam jong ka dorbar shnong Umwang Nongbah lyngba ka skim SRWP 2020-2021. Kaba i Minister ba don burom jong ka ri India ka jong i la ïathuh ba ha ki 50 snem kiba la leit ki don kum 220 tylli ki jait ktien kiba la duh noh, ki language, ki ktien phareng. Ka daw ba haba ngi pyrshang ban wad ka dei ka jingbymlah ka jong ngi ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur, ïa ka ktien kaba ngi kren, namar ba ngi la bud ïa ka jong ki. Balei nga pynkynmaw ïa phi kane? Namar ba ngi don mynta ka sngi ha kane ka jaka kaba kyntang, kaba kum ka Raid Umwang, pynlong ïa kane ka jingïalang ban plie ïa kane ka office. Ngi don ïa kine ki mawbynna. Ngi la ïohi ki jingshad kiba itynnad mynne phi la shad. Ka ktien kaba ngi kren, kaei kaba nga sngew ban kyntu ka long ba ngin pyndep ïa ka riti ka dustur, ïa ka khyndew ka shyiap, ki jingshad tynrai ki jong ngi, ki ktien kiba ngi kren, ngim kwah ba kin duh noh shiteng. Namar ka identity ka jong ngi, ka jingithuh, ka pyrthei ka ithuh ïa ngi, ka dei da ka ktien kaba ngi kren, da ka riam kaba ngi beit, bad ka jinglong kaba ngi long. Namar kata kum ki nongïalam hapoh ka Raid Umwang bad ki raid kiba para marjan ki jong ngi, ngi kwah ba naduh na Raid Sohkhwai shaduh sha Raid Mathan kiba hap hapoh ka Nongpoh Constituency, naduh na Raid Nongbri shaduh sha Raid Nonglyngdoh, ngin pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur ki jong ngi. Kumno ba u Myntri barim u la ïalam ïa ngi baroh ba ngin pynneh pynsah. Ngam artatien ban ong kawei na ki jingshisha hapoh kane ka them Ri Bhoi, ki raid jong ki paralok Karbi ki jong ngi ki dei kiwei na ki raid kiba pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur hapoh ka them Ri Bhoi. Naduh ka ktien ka thylliej kaba ngi kren, phi kren, ki jingshad tynrai kaba phi don, ka dei kaba ngin ym lah ban lem ba ka dei ka jingshisha. Bad ngi sngew sarong. Na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat ruh nga sngew sarong shibun ban ïohi ïa kane ka mynsiem ka jong phi ba phin pynneh pynsah. Bad to nang ïai pynneh ha ki por ki ban wan, khnang ba kane ka culture ka jong ngi, ka riti ka dustur ka jong ngi kan neh kan sah. Ha kane ka sngi u Bah Mohendro Rapsang, MLA ka West Shillong, uba la wan ban ïasakhi lang, u la ïoh ban plie paidbah ïa ka ïing ap dohkha kaba long ruh kum ka jaka shong pyngngad ha ka pung raid ba la peit da ka Raid Umwang Multipurpose Cooperative Society. Ïa kane ka ïing ap dohkha la ïoh ban plie paidbah da ka jingïasynñiang pisa lang hapdeng u MLA ka West Shillong, u MLA ka Nongpoh bad kumjuh u MDC. Ka jingdon jong kane ka Multipurpose Cooperative Society kan ïarap ïa kane ka shnong ka thaw, ïa ki members ruh hi baroh khoit. Bad ruh ka jingdon jong kane ka ïing dorbar, ka office jong ka raid, ka lah ban ïarap ban treikam kham bha bad ban preserve, ban buh ki kot ki sla kaba biang, bad ka long transparent bad ka long accountable. Nga ai khublei ïa kane ka raid baroh kawei ba nga kitbok rwiang lyngba kine artylli ki skim ba ki la lah ban plie mynta sngi ba kin bit kin biang bad kin long kiba jop. Nangta. Khublei.